ki Pulit Enforcement jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala pinlong ya ka jingkhenra trading license ka bakendit ha ka khatar tarik naitong arhajar arphulai ya ki dukan ha ki benta jong ka sornong po ya ka bla peniat bat kamai bi an da ki barjalla ki bom shimla biang satya ya ki kot kisla na ka KHADC Hakane ka jinglet khenra balayalam da enforcement inspector uba V Baman haringkat ki wedi ki Pulit la syam badon ki barjalla ki bala persyang ban ai kerteng da ki trai jalla bat ki donru ki balayo jingtiap bakan don ka jingkhenra trading license ka bakendit bat ki layo ban khang kherdep ya ki dukan ki jongki haswa bakan don ka jingkhenra khanang bakin lait na kini ki an khai pateng jong ka KHADC Nakaliang ke enforcement jong ka KHADC kila ai ka show cause notice persya ya ki dukan jong ki barjala ki bom syam labiang ya ki kot kisla bat bakin ai ya ka jubab hapo shipho lane khatsan sngi bat baki dei ban apply ya ka trading license na ka KHADC hapo ki dei ki sngi lem kumta nakaliang ka jong ki kinle kat kum ki kendon jong ka ai